Khublei shibun Risha Sawkmie. Phi ïathuh ïa ngi, phi dei uwei na pdeng kiba leh reels, na pdeng ki 18,000 ngut kiba leh reels, no? Phi wan ba lai. Phi sngew kumno ba phi ïoh ïa kane ka prize, khlem poi pyrkhat ne kumno? Khlem poi pyrkhat ba nga ïoh ban jop ha kane ka reels kan. Sa kawei ruh nga khlem tip re ba ka don kata ka competition. Kumba ong noh mo ka don kata competition, nga shu ïohsngew ba ki briew ki tem ïa ka jingrwai, nga shu join lang kumto hi. Phi hadien ka jingrwai ki pynlait 14 tarik jong August. Te ki pynlait ruh ïa ka ha reels. Hangto hi ka sngi hi ne hadien katno sngi phi? Em, hadien katno sngi hi. Tang jingrwai ruh ngam pat lah hi re kan. Ba ngan rwai ba ngan ïa tu long nga dang shu ak beit kumto te. Hooid. Oh, betul mo. Te ka mut phi ong ba phi shu shad sngewbha, ong kumba phi shad jingrwai. Nga shu shad sngewbha ba sngewtynnat ka jingrwai. Hooid. Ba ki don kiba join nga ruh nga ki join lang kan. Oh, kumta mo. Phi poi pyrkhat em ba ngan ïoh prize mo? Em, khlem poi pyrkhat re. Ba long ba ngan jop ïa tu ka reel kan namar ba ngam pat ïoh hi ruh ba ngan ak bha mo kumba ong ka jingrwai ruh ngam pat da lah. Hooid. Ngam pat da ei ei kan. Ba nga shu ak la ka ak kumto action ruh ngam pat da action. Nga la shu join la ka join lang. Te ha ki comment ruh don hi kiba ïaroh, don hi kiba beiñ, don hi kiba ei mo la mih te. La don hi kiba ïaroh kiba beiñ tang ba ngam shym thaw re kiba beiñ ruh. Hynrei kito ki dei kiba ïohi ka jingbakla ka jong nga khnang ba ngan lah ba ngan leh bha nangne shakhmat. Phi shait leh reels naduh snem katno phi kynmaw? Tang shi snem hi trai nga sdang ban leh reels. La Instagram te nga la use sa ba nga sdang ban leh reels te dang don shi snem. Dei compare bad kiwei haba ïa thep jingrwai ka kham hit kane ne kham don ka kham hit shuh shuh ki jingrwai? Kane te ka jingrwai ka hit bha. Ba sngewtynnat. Ong na ka sngewtynnat bha. Te ki jingrwai ba phi mynta por phi pat lah, mynta pat phi lah te jingrwai? Ong tang la lah ban rwai ban pynbun. Kata ka pat nga la sngewthuh bha. Ne kumno phi shad ïa ka reels? Phi kynmaw? Lada shit kyrang. Lada shit ne la kyrang ka sngi. To mo. Phi nang marwai? Nang hi. Rwai ha ïing nang em. To sngewtynnat phi kumno te ka jingrwai shit kyrang? Ka best ka jingrwai te. Ka sur ka long kumno, ka jaka ka long kumno, ka acting ka long kumno? Ka best. Ka jaka ruh ka itynnat kan. Phi la poi ko? La poi. Ko poi ne ma bi tu jaka. Ko poi hi da poi. Phi kumno i Phira, i Sherlyn, i shad ha Goa, i pyngngad ne i shit ne kumno? I pyngngad kato te, ka jaka long itynnat bha ka jaka ba ki ïa ruh. Te mynta ka dei ka sngi sdang jong ka second week. Te balei phi wan peit biang, balei phi wan sdang phi wan peit, balei phi wan peit biang mynta? Ba ka itynnat kan. Ko ban peit biang shisien. Sa shisien. Pat da peit kan. Kane ka film kan bteng biang mynta tarik, 2 tarik? Naduh 26 tarik. 26 tarik ma? Naduh 2 tarik. 2 tarik. Te sngewtynnat ita ka khublei phi. Phi dei shnong nai? Nga dei na Tyrsad. Nga dei Tyrsad phi wan shane ma? Sngewtynnat. Phi kren kumno ktien shnong Tyrsad da? Ka ong nga itynnat pat ka jingrwai, phi kren da ktien. Nga oi itynnat bha ka noi ka ong rwai. Ktien shnong Lahoi ma. Ya, kren ktien shnong Lahoi da sngewtynnat ma. Ktien shnong Lahoi, ha. Te phi dang kwah ban shad reel biang ne kumno? Ka da best ka jingrwai te kwah hi ban shad ban ak ban ïa join lang jingmynta lang. Jingmynta lang ma. Te tyn bok ba nangne shakhmat, shuwa Assembly ka nang ai prize kham heh phi ruh ïoh ban shad bha ma. Jingmynta lang. Sngewtynnat ita ka phi shait peit film Khasi ne tang mynta? Film Khasi. Ya, first time nga dang wan ha. First time tang ma, film tyngkai. Ki pat ba phi ïoh ban rkhie hato ka por ba ki pat ba por sdang phi ban ki rkhie ma. Kynmaw? Ki pat. Ka itynnat kan ka film. Ba phi rkhie lang kan? Ba ïoh ïa rkhie lang. Te tyn bok ba phin dang wan peit shuh shuh film Khasi. Ma. Phi wan marwei ne wan ïa bun ngut? Ïa wan, ïa bun. Wan ïa bun ma. Ki ong ba don de ba ïam ruh sngi. Dei shisha ne? Don hi. Don hi ba ïam. Ba ïam, ba rkhie, ba isynei. Ïam, ïam, ïam. Rkhie. Phi dei briew ba satar dang ba ruh. Kiwei kiwei ki thik la ïam. Te khublei shibun. Shisha ïa ka por ka jong phi. Te ngi ruh khlem poi pyrkhat ba ngin kynduh bad phi. Te kato ka memento pat phi la buh eh? La buh ha ïing. Buh sa jingkynmaw ma. Sa jingkynmaw ma. Te khublei shibun te ïa kine ki actor actress ka film phi shait kynmaw ïano ïano phi shait ithuh bha. Jong Phira, Sherlyn, Golden. Sherlyn hi kham ithuh. Phi la ithuh i? Pat ïa kynduh i? Nga shu ïa i to long pat ïa kren pat ïa khana kan. Ïa Phira pat ïa kynduh. Pat ïa kynduh. Te phi kwah lem ban long actress ne? Bai la dep la, ati sama. To, te khublei shibun ïa ka por ka jong phi, ïa sna ka biang. Te kaei ka kyntien khadduh ïa phi, ïa ki paidbah, shuwa pynkut ïa ka kam jong phi. Kyntien khadduh jong nga te nga kwah ba ki paidbah kin ai jingkyrshan lang kane ka film Takai mo ka long ruh kaba itynnad. Bad ka la sdang biang naduh mynta ka sngi kan kut haduh 2 tarik dei. Te tang kumta hi, kwah para Khasi ba ngin ïa kyrshan lang mo iwei pa iwei khnang ba ngi para Khasi hi ngi kham ïa kiew kham ïa. Khublei shibun. Khublei shibun.